What ngeu king of the road ngeu kumbaher ungap wang isa ba krang kaliro tadi hang tu Kaseng hinyau trap acing national movement Eastern West Kasih District apok jinau presiden uba artis rentat yang lengkat kidikot haka kasau trik kala lengkot ajar penriu kala ujol siau subtiden of police ke Eastern West Kasih District uba dangsan kharim hadin berkaseng kelalap ia kejingnya kalau ki driver kali banyak lengkat kejing buaj kebela bu jing ma ya ki paj ba kaseng kelpat ki tenat pelit bakan terasi ya ki kali ki bakan tup ya kali kamai ki kali simet kumju bat ban pensitom ya ki banyak kali hak pol buaj kumju ki banyak klaim license ki ba penhested hak instructional ki ba pendaj yit yong bat ki babu ya ki light LED ka HNM kala maham ru ya ki nyak kali ki ba bagi dai bana antat hak pol nyak kali hak pol ketika tany bat lada kim sengap kan selek daga kam de halo kena benta nagaliang kaseng tadi ngilap ni i ngimla ban pet yang jong gikman ngimse ban wan bu sunan jing tho OSP dan buram jingi bat ila batai ru subun habis ini di kendon rukom nyak kali ya ki driver takadaw nagaliang kaseng menta kasengi ngi maham ya kino nyak kali ba sobha dan antat karkom nyak kali jungpi haba kiyat ya kisurok ba what ngeu king of the road hakan tiyat hading nyak kali jungpi kambaha kan keta yagi pai ba chung chnong kham tam rada ngajar keteng ru ngalak hi kisurok ba dei hapo ngi i ba kadinya kali ki jungpi bat kawe galong ni habon bu dak jing tho amar imat ki debar jungi wat haba kinyak kali imat wat ya ka an bang ade debar bang nyak kali ru kem patip ba tadawam bese bang hab ban penchai wat ki ba wat ki ba ki don ke an ban lei e ye pi ki debar ba pilek bakla nagaliang ka H&M hi borok away ni kentu ya ki debar ba sengubha ban sange no hakapor ba pidang nyak kali ba pinde ban di iti jing di pun bu ai jong pi hadin bang iyo sngu ni pai ba bun balang bagi pai ba hi dalap jong khmat ba hapor nyak kali babun bar hapreng ke jing bu ai kinya ya kali te nah hadu kinde kisngi ngiyo i ba subun ba jing terak breu ka ba isir kai bat dang man kene ro kandang lap dengan i lang ba bio ba po district jungi itu gue kena Boston kali yang te po gofling ki pedang mo isai khot ik daga gofling hang te gofling Eastern West po ti pedang te kate ka surok hide ban thu ba kade ka surok kum ka VIP jong ki pai ba bis smart ban yat lek kai amar hang te ka don ko we ka kenjapak ka don ka lot kum ka adia lot kum ta ter kita gilom ki be tenat lung ki kena kidang smart ban yat kidat su tu dia tingak nga kerpan rada sai sisin ngin lap yang ye ki tu ki kena babom kali hiti ki dia pamot nga karpat ye ki bayo i subha da fun sangi gi ngalam seng lan ai sa police department kenang ba ngin yo ban lai ai ya kum gitu ki jaj bre ki baye le klam akor kum hatu ko sngi kum ko tu ni i tu biyo ko ba la sngi kum ba her ungap wang isa ba krang kaliro tadi hang tu lada JIA kemot menoban bakri kawe go surok nga mut ban pen mau kawe go surok kabayat maram sinong tliu nakapos por ngi set keren ye ki driver ba subha ban ya cuki te hakate gi ria rong i ba ki driver teng ladingi ong daga tin kim sngap tade helor ngi bentan ngi lengi ngon bu san jing tho khnam gi borji an kin lei e ti ngapa kun mau de ban karkom te lai jong piro ba wat dangaro la bonsin ngala hap nala lang ba ki light ki jing te standard ki jong pi ki light LED ki ba pite klem nong rem dengan tu ya gi pat ba lada film ya kino ke driver ki ba
pen khen ya ka an kat kum ka jing betha ba omsha bandi kiat ha por phi dang nya kali adalap kum kita suwa pan tip buat sangi kin ngalam seng lane si botules bat ni suthu ba ka an ba kala penjeri la slem bhai kan la da phim suthu nang nai sakmat ngin le da ka kam nice ngawi e ko bar don bro namar ki driver ber stangi burom ki dei ki babat ya ki mesim ki ba haba phi nya ya kali tade long tangi kentu phi ba nai sakmat suba shim ya ga e bangi ajing mot sapi lem tan ngi anda ngilap sisa nai ong nai keno ngi ba ngi dei kita ki bru ki ba kumta kumte tade long tan ngi seng ngon bu san jing tho ha speed don buram jingi khnang ba un yole ya da ka ba tang e ya ki la dalap ya kum kini ki jai bru ki ba pen khen ya ka an kham tam kan ni district jungi le ki district ka ba longkul ba omlong kum ki district tade long sang ngi kwa ba kan longkul kum ba ka long do por mchwa ngelangi igin tu ki bor an ba subha ban simkhe habde kan ni request ngelangi ka sang khnang ba ki pai ban susno jong district ba ro ko ba ki badon hane ka eastern west district kin song sok song sangan kin yo yat laj lot habde kan ti sangking khnang ban ya buram mar kelyang iwe tang kine blesibo